kaba u Bah Ardent u kren ka long beit ba ban pynthymmai ïa kane ka reservation policy, namar ba lada ngim lah ban ong beit ba balei u khlem mention ïa kita ki Jaintia mo. Hynrei lada ngi mention tang ïa kita ki Jaintia, te ka mut kita haba ki don ha ka shuki ki la dei ban ïakren ruh bad u CM mo. U CM, u paralok jong ki, uba dei u nongïalam jong ki, u la dei ban ïakren ruh bad u CM ba dei ban pynthymmai ïa kane ka reservation policy, namar ba ha ngi ki jaitbynriew jong ngi, ngi don artylli ki District Council. Artylli ki District Council mo. Jaintia Hills Autonomous District Council bad Khasi Hills Autonomous District Council bad Garo Hills, hapoh Garo ka don tang kawei ka District Council, GHADC. Te hynrei ha ka jingshisha la dei ban banjur lane la dei ban rap lang ïa kaei ka jingkren jong u Bah Ardent ban dei ban pynthymmai kane, khnang ba kan ym duh kata ka jingmyntoi ïa ki paidbah Bri u Hynñiewtrep. Hynrei kine pat ki pyrshah da kaba wanrah pynban kata ka jingïalam bakla ïa ki briew ban divide ïa ka jaitbynriew. Hynrei lada phi ong Jaintia Hills, lada phi ong la ka jong, te ka mut hap pharia noh, ka mut ka state jong ka jaitbynriew jong ngi em hap pharia noh. Ka mut u Garo hap ai noh, hap dawa noh la ka jong ka Garoland, te u Jaintia Hills ka mut hap dawa la ka jong ka Jaintialand, u Khasi Hills u hap dawa noh la ka jong ka Khasi Hill Land. Te na kata ka daw ba lada ngi long ha kane ka rukom imat ïa kane ka jaitbynriew jong ngi, te dei halor jong kane ka nongrim imat bym lah ban thaw pynthymmai lane pynbha ïa kane ka jylla ka jong ngi. Te lada ngi long ha kane ka dur, te ka mut nyngkong jaka ban thaw aiñ ruh kim treh ban thaw ïa ki aiñ mo. Na jot ba nang jot jot, myntoi ba nang myntoi myntoi, te lada ka long ha kane ka dur, te lada ym lah ban ïasngewthuh jingmut, te tharai kan kham bha ïa ngi ki paidbah ba ngin ïa pyrkhat hi shane shane. Namar ba ban pynbeit ïa kane ha ka jingshisha ka reservation policy lah ban ïa pynbeit. Kane ka shong ha ka jingpynïaid jong ka ïing jong ka sorkar jylla. Namar ba ym shah liang lane ym ïoh bun shiteng shiliang, ngi dei ban ïoh kajuh kajuh, dei ban long equal mo. Wat lada kan dei ha kata ka jingshah, jingbhah ïa ki non-tribal ruh, ïa kita ki bar jylla ka mut ba la kha la heh la san hangne. Te ka mut ka shong ka jingpynïaid jong ka ïing, ka shong ka jingstad jong ka ïing, kata ka assembly mo. Hynrei haduh mynta kaei pat de kaba pynlong ïa kine imat, kat ong nangtai ki shu kohnguh beit. Kim don kaei kaei ka saiñ pyrkhat ka mut ba kin thaw lane kin pynbha lane kin leh bha lane kin ai jingïadei ïa ki briew lane kin kyntiew ïa ki briew lane kin mang na ka bynta ïa ki briew. Em, kam don kaba kum kata. Te na kata ka daw shu pyrshah beit. Namar ba balei, ba lada ka long ka liang pyrshah, ka mut shu pyrshah beit, ba lada ka long ha long synshar ngin leh beit katba mon. Namar ngi la ïoh ka bor synshar. Te kane ka pynlong ïa ngi paidbah ba ngi hap ban pyrkhat bha mo. Namar ba nga ïohi ba ki ban sngap ïa ki seng bhalang lei te kam don jingmut. Namar ngi ïohi ba ki seng bhalang hi ïa ka jaitbynriew jong ngi kim shym wanrah kano kano ka jingmyntoi lane ban ïakren na ka bynta jong kiba bun balang na ka bynta kiba duk mo. Namar kaba ktah bha ïa ngi kiba duk ka dei beit nyngkong ka kam ka jam. Kaba ar ka dei ha ka jingshah ktah ha ka siew ka phet. Ka jingsiew, ka jingkiew dor jong ki marba marbi. Te kaba lai ka long beit ha ka pule puthi mo. Ka pule puthi ban ïakren ïa kata ka mut ba ki khun riewspah ki kham ïoh lad ne ki khun duk. Te lada ngi ïakren ha ka jam lei te na ïakren mo. Ka ïoh jam lei te ka mut la reserve lypa. Ki khun jong ki marriewspah la dep booking lypa lane ki la reserve lypa na bynta ki khun la jong. Te ngi ki khun duk, te ka mut lada ngi ngin pule puthi ruh namar ba kane ka kam pule puthi ruh ka dei ta ki la ban pynten ki khun ta ka pyrkhat ha ïing sem mo lane ka jingteh namar ba ka sorkar hi kam don ban teh kam. Pynten ki khun mar shu ïoh kam, ka mut jinglut jingchat ki kmie kpa ruh ba pynmih hynrei ki la don shuwa ka ïoh tnga. Hi, te kane ka ktah ïa ka nongïalam sem jong ngi namar ba ha ka jingshisha long kum ki khun ki kti ngi la don pyrkhat lem ïa ka jinglut jingchat jong i mei i pa lane ka jinglut jingchat na ïing. Hynrei namar ba bun ki nongïalam sem jong ngi ba duk bad kiba nang duna pyrkhat pyrdaiñ. Te ngi tan arsut long ba ki khun ki kti ruh ki tan arsut ïa la ki kmie ka sorkar jylla kan ngi. Ka mut ka sorkar jylla jong ngi ka ai laitlan ba ngin leh ka jong ka mon. Ngi ai laitlan ïa ki baroh khoit. Hynrei ka mut ïa ka long ba ngin teh mraw ïa no ïa no hynrei Kaei lada ngi don ïa kata ka rukom pyrkhat lane kata ka rukom ka saiñ pyrkhat lane kata ka mat treikam kaba dei ban pynbha ïa ka imlang sahlang jong ngi naduh na la ïing. Naduh na kata ka pule puthi, naduh kata ka imlang sahlang, naduh kata ka sumar sukher, naduh ka shongkha shongman, naduh ka rukom synshar khadar, ka mut lada ngi don shisha ïa kita kiba pynbha ïa ngi, te nga ruh nga sa ong ïa phi, ngan sa kmen shibun. Ngan sa kmen shibun naduh ka mynsiem. Hynrei kumba long mynta balei ba teng teng ka pynpisa ka pynlyngnga ïa nga ban pyrkhat ïa nga. Ba ki nongïalam jong ngi hi, ki ïalam kynhun kynhun, to tang ban ïoh ban bynriew lane ban ïoh divide ïa ki briew, tang ban ïoh long nongïalam ïa lade lane tang kumno ban ïoh ïalam bakla ïa ki briew, ban pynjot ïa ki briew lane ban pynmih ki jingkulmar ïa ki briew, kane ka dei ka jinglong nongïalam kaba arsap. Na kata ka daw ba haduh mynta ngan ong ïa phi, ka shong ha nga phi paidbah. Mynta ka mut ki sdang kine kitai mo ban pynmih ki kyndon kyndam, peit, kumba kren utu u Sunil mo, Deodhar. Kren utu ruh kren ne halor jong kata ka jingkren ka jingkren ngi sngewthuh shai ba dei beit halor jong ka by-election. Lane ba ki tieng ba ïoh bor namar ba ka BJP bad ka NPP ki la don ka jingïateh. Tang ba ngi haduh mynta kum ki paidbah ka jylla hi ngim lah ban kynnoh ino ino. Ngi sa lah ban kynnoh. Uwei tu, u Sngewbhalang Dhar ne uwei tu. Te kawei ka long kumne mo. Kane ka jingpharia, lane ka jingdivide ïa ka jaitbynriew jong ngi, ym dei eh halor ka jingkren jong katu ka seng bhalang mo. Te ngi ki riewpaidbah hi ka pynpyrkhat ngi ka long kumne te. Ha nga marwei, ha ka jingsngewthuh jong nga, nga sngew ba ka long kumne. Haba ngi ngi ïakren halor jong ka ban pynkylla lane ban pynthymmai ïa kane ka reservation policy. Hynrei kine ki MLA ki don ha ka liang synshar. Te hynrei lada kren u Bah Ardent long lada nga don kane ha kano kano ka liang ruh, ngi dei ban long pdeng kein halor jong ka jingmyntoi jong ki paidbah ka jaitbynriew la jong, ngi dei ban pyrkhat ïa kata te ngim dei ban pyrkhat na ka bynta ka shuki. Lada don u briew uba don ka liang pyrshah ruh kumno kumno, haba ka dei pat kaba nia kaba dei, te nga hap ban kyrshan lada nga don ka liang synshar ruh. Hynrei kane ka jinglong jong ki nongïalam jong ngi ne, ngim pyrkhat re ïa ki paidbah ba bun balang ne ka jingmyntoi jong paidbah ka briew, jong ka jaitbynriew la jong. Hynrei ka long beit ba ngim long ban pynthut ïa kine ki paralok Garo kiba ngi ngi ïatreilang ha sorkar ban rule ïa kane ka jylla jong ngi. Hynrei ngim pyrkhat pat ïa ka jaitbynriew la jong, kaba kine ki jaitbynriew jong ngi haba ki jied ki pynshong ïa ngi ka shuki, ka mut ngim pyrkhat ei ei pat na ka bynta ka jingmyntoi jong kito kiba jied ïa ngi.